Iro yo tra ngalayo biang ye kendo bat phi hak ying ke sem ke jong phi hak chaka tre ke jong phi na lamba jong ki mobile ke jong phi bat to uble ukrukhu ukrudo e phi unri unda e phi unri usuma e phi ha ka ying ke sem ke jong phi bat ye ki khon ki kti ke jong phi ba uble u ai phi ke chingkoi ke chingkhia met bat man sin te hakane ka video ka bamanta ngayo pamara sepi sapang kasngi sabat ka jong uble ula ai hangi ya kasngi sabat ka jong uwe powe ubreu gidei bandon ya kasngi sabat ka jong uble gidei ban yo ya kasngi sabat ka jong uble bangidei ban chong sngi gidei ban manedem ya uble gidei ban keng khot gidei ban keng kraw gidei ban keng burom ya kasngi sabat ka jong uble te haka ei kane kasngi sabat ka jong uble ukran sha yangi gidei ban chong sngi gidei ban manedem ya haka sngi sabat ka jong haka sngi ayu uble ula a yangi bangidei ban chong sngi to ngine pule nakaktin ka jong uble exodus lai posan ar Hendriu sngi ngila bantre jingtre Henry hakasngi ka bahnyo pide bandon ka sabat ka jing songthai bakhoi ka ba pen kentang ha utra jar uba tre jingtre hakata kasngi udai banyap mo hangne utra uble ulak kren sai mano ubre ubala tre jingtre hakasngi sabat ka jungu kasngi ka bahnyo udai bansha yap udai bansha panyap te lakwe khasan Henry sngi on tre jingtre Henry kasngi ka bahnyo kalong ka sabat bansong sngi nadong shadong kaba pen kentang hautra jar ubatre kano ka jingtre hakasngi sabat ude ban sayap mo angde ro tilas ng pro bagano no bre ubatre jingtre hakasngi sabat ka jong ble kamot hakasngi ka bahnyo ude ban sayap tong monra sepiru hakasngi sabat jong ka khendeu ka kata kasngi sabat jong ka khendeu tapiru pidai ban sa thop ha namar hangne ka chingra ka jonga ya kane kamat namar ngalai sa thop ba uble ula ayanga ba ngan puson ba ngan sa thop ngan patai sa sepi ka ka jingmot jong ka sabat ka ba uble ula pen kentang khoi aduk kata kadai kasngi sabat ka jong bat kasngi sabat jong ka khendeu paru ka don kasngi sabat kamut ka don artligi sngi sabat no kedon artli sngi sabat kedon artanta sngi sabat kasngi sabat ka jong uble ka ba uble ula pen kentang khoi uble ula pen uble ula ayangi ba kasngi sabat ka jong si junom yede ban kheng khoi yaga bide ban kheng yaga kasngi ba kentang tam ka jong uble te kane ka sabat jong ka khendeu pat kalong si benta kum ka nuksano kum ka sarkar Meghalaya manta kibru ke chongka kala yo bantre haki office baper hen sansngi bat ka sarkar kala ayeki ka shuti mo kila ayeki ka sabat jongka khendeu na ka chingtre ke chokki sansngi bat kane ka sabat ka chongki ka de ka sajan kila yo ro bat chongsngi ka sngi sajan na ka chingtre ke chongki na ka kam ke chongki na no ubri uba ruspa na ubri umalik ubri uba ajin tre yakino kino kibru ke chin sai nong kanta na ke chin tre misteri re utu utrai yin pat uong utu utrai chaka paru uong utu utrai bela paru uong menta kesngi nai wan trai sura namara ka bomdon simen na bomdon kata ka chan ba phi dei ban sai na bomdon ka chin tre su ba phi tre ula ong nai wan su menta ka sngi na ka sngi monday na tuesday na ka wednesday na kano ka sngi ba open sange e phi na ka kam ka chong phi ba phi dei ban tre ta ka tur ka dei ka sngi sabat ka long jong ka khendeu om ka jong ble mo ka sngi sabat ka jong ka khendeu mutrai ulapan sange e phi na ka chin tre ka tu ka long ka dei ka sabat jong ka khendeu ta snap an pule na ka ne ka sabat jong ka khendeu ukrai upam kumno Leviticus arposan riu kasabat jong ka khendeu kan saa ka sa penyo jingbam ya phi hi ya kimrat jong phi la shinrang la kanthe ya ushakri uba shuwer bala wat ya unong wei uba shong basa hayin jong phi mot kene kade ka sabat jong ka khendeu mot ushakri jong phi uba phi khot shakri ne uba phi khot bala na ba
unong wei uba shong basa bat phi udai bat yo ya ka jing shong sngi ba phi ai ma phi mut ba ai gitu ki trai yeng lagi trai nong ai belai phi wat kum chu ka sarkar kala ai ki nong tre ki chongka ba phi de ban tre san sngi kala ai ki ka sabat ka chongka ki de ban shong sngi haka sngi sajai tamot akan nero ka benta ka long kumta ka nega kasabat chongka khandeu ta kasabat ka jong ublei pat u ong kum ne Henriu sngi on tre jing tre Henry haka sngi ka bahnio ka long kasabat shong sngi ka bakhoi jong ka jing ngalang bakhoi phim de ban tre jing tre ka e naba ka long kasabat ka bakrau bat ka ba burom ha ya utrai hayin snong jong phi baro mut hakane ka sngi ka bahnio pat ka sngi ka khoi ka jong ble ka sngi sabat ka jong ble bangi de ban shong sngi hak ki snong ki jong ni ka bangi shong ha baro piliang ka bangi shong ha bangi sa mut ka ne ka sngi sabat ka jong ble ula ayangi hak ka sngi ka bahnio te nang ta su yin pule na kanika Exodus arpho shipho Andre kasngi ka bahnio kalong kasabat na kabenta utrai uble jongphi hakata kasngi phim om tre kano kakam maphi ne ki khon jongphi ne ki khon jongphi ne ki shakri jongphi ne ki shakri jongphi ne ki jingri jongphi ne unong shong basa uba don haying jongphi te arpho khatwei naba haki Henriu sngi utrai ulathau ya ka beneng bat ka khandeu ya ka duryo bat ya ki baro ki ba don haki bat ula shong sngi haka sngi ka ba hinyo te utrai te kumta utrai ula krukhu ya ka sngi sabat bat ula kentang kho ya ka pi hangde ro pi sang tho namar uble ula ai ya ka sngi sabat bagi shong sngi Henriu sngi bat uble ro ula thau ya ka perthei Henriu sngi bat ula shong thai ro haka sngi ka bahnio pe utrai ro ai ya ni ka sngi sabat bangi de ban shong sngi haka sngi ka bahnio kumba ukpa jumu ula shong sngi haka sngi ka bahnio namara ka Henriu sngi ukpa jumu uble ula thau ya ka perthei ya ka peneng bat ya ka duryo bat ya ki chingri baro akan ya ka perthei bat ula shong sngi haka sngi ka bahnio taba jisuru utraru ula ayangi sabat pengide ban shong sngi haka sngi ka ba henyo kumba u pa chung u chong sngi te nang ta susu ngan pule ya phi sapha chaka man la orang ba ombit mano banmi nalaka jaka haka sngi kaba henyo kamot hamne ro pisang tho ba utra uble uong to shong ha shi jaka wat mi chano baro rangka amar hakasni kaba henyo kade kasni sabat ka jongo ble mot umbit ye phi ba phimmi na yeng nami na ka jaka tre ka chongphi hakasni kaba henyo nama kade kasni sabat ka jongo ble te perlok tang kine ngayo bawan ra shepi lada phi dangdon ka jing bom seo thu ka bom pat sai ma phi ten re to so comment ha to so comment ma phi ha po session pat khnang bangan la ban seo thu ban pata sha shu chapi saphang ka sngi sabat ka jong oble ni de ban shong sngi ha ka sngi ayu te kine ki bangal pule bat phi to phi ro phin wat na ka bible jong phi na ka gospel ka jong phi ha ka sngi ayu pa ka ni de ban shong sngi ha ka sngi sajai ne ka sngi oble na ka sngi ka ban reu na ka sngi bahnio amar 100% manong phi ba oble upha engi ba u shong sngi ha ka sngi ka bahnio kum ba ukpa chung u shong sngi ha ka sngi bahnio utra ro open kentang ya ka sngi sabat ka jong u ha ka sngi ka bahnio te kane ka sabat te wat ekine ki chispa andre pho
kali kita khot kibala tho syapang kasabat hangta pisalab ba uble ulabu ya kasni sabat kejong u menggide ban chong sni hakasni gabah niu om bakum bahikai bakla chong kini kiwe pat ka kamhon balang kababu ya kasni sabat hakasni sajan kane kasni sajan oi kadon kasabat amar kane pat kasabat kabagi chong sni hakano kano kasni kade kaba chong no om mipi kaba ai ka sarkar kaba ai ki malik ki jompi bapi de ban chong sni naga monday na tuesday friday hado ka saturday ro kade ka to ka sni kaba pi chong sni ki ba pin sange e ki kam ki jompi ka to kade ka sni sabat chong ka parthe te perlok tak kine bleshibot